Saisi pan ngi akhuli phi baro kinong pek jongka research channel bat mata ka kenti saisi pan ngi songha bangin wana bang bat phi ya ka je kan bat I ba adan ba se mat desi haki niki brai ki pol bladap ni lawan ra ka je kan ba adan ki bat ki mat ki bade bat ka cek ben rio ki issue ki bobon le kan ka kenti tangi kwa ban ra ya ka je kan ka ba compare mo ba adan ni yang songha ba phi lap lai pol banyak kan ni ngini I ba adan haki niki sipo khat asnam Bapilong kum MLE. Barakini ki senam bapilong kum pilang ra shibur ki mat jingi hi. Akan mau tu kapur pilang ra ya ka public movement nam ta ka jingi hi kapur. Ikan mau pilang ra ya ka people's movement menyeret persya uranium hadir bapilang pai. Nak ka jingi jurup sepo judu kodang. Nanti ka jaspo pilang penulis ke pakai jingi ka pin ke politics campaign ya ka bagi pai bagi labur ma tu kapur bat. Kadi buat mentapat ka ba compare ka bagi biu kia kan bakadai ka revolution ya dari mo desi ha kajing perkat ki babun kan de ka basuk yo meni wan ra ki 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 na ka por bat ngalaban ong bang na pring ki ki mat ki ba pila peni ki laban ta ru ya ka re fikam politician bat laban ta fi kum u nang mat pan ba mo yes ki bu kan penyakit so ya ha ka ndai ke ka nang ka por kang ke ka ba pelong fi kun lu pio kam sima slur ban wan ra ikini ki jingi ki ke magala jen tan ke ba ai bor ai sim fi ban mi chmat ban pendi ikini ki mat je ki la kalong revolution ne la kalong ki movement ba ta ke ba ka tawa ka bokosan ka pa fi ba pendi ikini ba po da ba bro mi fi ba ti ka channel ka jong fi mo ka ri khasi channel tele signi ke je kran go long man ta ka si kan compare but kadalong siya ka software na marba aba ke bon ki lat patay ko bor ni ni kren ni jia tai ki mat te ndai ke jingkli ba pibu ta ka lo jingkli ba compare kasi ka ba pipi ko ban tip ke ka daw ba palong la ni ke ka ba pana nga la ni bangan yo yak ta ka jing shilur ni bangan not ban mi sha kama an kat ki ni ki je ki kam tam ha bang along ko mo emli ta ki ti por ba ro wat ha bang amlo emli ru te kalong siya ka jingkli ka ba lesi ki babon balang ki laban perkhat haladi shimet ya kata ka kei ka bapenong yo baden lani kumno unut ban mi lengkap kini ki mat je ki lani kini ki je ki bol ai ka teng kum ka people's movement ka public movement nang ta ka ni ka clean politics campaign mentai ka ni ka revolution ya la kari pi ka jingshur kalong ka badon kam shisha ladang ni smotho ban yalam me kano kono hi unong yalam udon kam bandan ni ka jingshur pi lan ni pha ye ka jingshur le se ngala ban shu bat kani ka jingkli ju phi le se ngala ban kalong ka jingkli ka balong shimet mo marmet yang te ba ka ege jubab ka bangan a ye phi ru kani ka por kano be ka jubab ka ba ka jing snow ko junga shimet ka jing smotho junga shimet mo ka ba penlong yang ale se te kalong siya ka badon kambang indon ni jingshur te habi dei ba jingshur nga shukwa man pai khendia ke ike ba perlo nga bangan don ni ta ka jing note ka jingshur ban mi maran pi ngala kanong ni ka jing penhe pan san nga nagalong yeng nadu bangan ret la hikai yang bangan dei ban ting bat nga nomla ban glad ani ban len ni nga jing shisha but way na ki no ki bangala banong uta u nong I mean sim nga u ba pno nga bangan u ba shur khona u ban u bam u ba khawpon ba shur bat itai di pa cha ipa ju ipa mo iba misha khat ngor ibanga ngi bon kitep uri we ni ki nong lam ki ba paw ba ki por kham tam ka por we ki instead ipa nga kmau im ju sha nga bangan ting bat I ju hikai ki si boro kham tam ngalayo ka je kai ka bon ba ngim dei ban ting ngem dai ban ki ba khawpon ka jing shur ka ba ju ban na ka por te la pen he yang ha kata ka jinong bangan dei ban ba te te na galeng ipa pan ban ram e kata ka jing kai ka jing pa I ban ba shur I kai pa ba ka e bang shur la ni ke e bang le ka dei ban bon sin ha kalenti ka ba te ha kalenti ka ba be namar kata ka daw ki la ani si menga ha ka por bangadang don ha ye bangadang shong ha ye ngasem bangan ba shur kim ju khang yang ha bang don benta aki kamshnong nagata daw ngalalong president juga seng sama po kashnong mo na yurong hem nang ta ngala mi shakmat banidon banta haki seng bahalang kata ka di kamen sim but
ngala banong ba ka jingslor hi kala adon ki thit snam ki jang namar la hi kai nga ba ka jinglong ji pi ju kadai ka wain ka jinglong ji kalong briu bashor pa ka jingslor ji ba misak la tip lot ta kari hi ha to ke por kata ka dei na kaleng ji pa te dang phai pa sana kaliang jong ime wain ki riurong ba ki ba ka ri khasi ka tip nadu ki por ba ki pharangi dan udai to kongor McDonald te ubaki kurteng McDonald basai mot rel ai kongor McDonald la tip yu na maru chong kha ki sim na tarap ki aga nam kongor te uniru de wain ki riurong ba ki por bashor ba te ba uniu kongor mak udi u kni try je imi janga te le singala banong ba ka jing shlor kala snap haki jeans la ni haki ta ki snam haki dit snam ge ja nadu kalong yeng long sem na hiar pateng na kita ki kni ki shlor na hiar pateng na to pa parak bi shlor te bakini ro la ngi krane ge jing shlor ju ki hak to ko por na thai ka jet ben riu ba kari ke te oi ba me sha khak ngor bala elam mi ge je ki si udi wei na pateng ki ru rang ba ki nong elam ha pateng ki tu ki khat lai ngut ki ba pin kan ria no yeledi na ka jingalam bakla ju ki tu ki nong elam ki ba priang ya ka autonomous substate ka haka ba ka indira kalawan haka artrik jong ya yong khakhandai spa nyo ko ban penbana badai kini ki bala yalam ban mi lingba kita ke lama yong temut kata ka dei katanrai le se ka banga ngawan mo ngayo ban kata ka jing her ka jonga na da uni u kini jungi pat u dei uta uba lolong wain ke stalwart haka Federation of Khasi State haki tu ki khandai spa sau punriu habala seng ya ka Federation of Khasi State but u dei u president jo ka Khasi National Dorbar but they knew rang baru ubala kren priang ya uniru haka por bo wan sakani ka jela ka ji ka rig bi ji haka country trip no pra khat khandai spa sausan but kum president jo ka Khasi National Dorbar ula kren yakini kinten priang sobha uniru haka khat new trip jo no pra khat khandai spa sausan wang if independence is a replacement of a white devil by the black devil we still prefer white devil kabamut balara ka jingla yut ka de jing bujli jong usui le ka jaka jong usui yong ni jong usui yong ha jaka jong usui le ni dang la usui le kamu ni dang la ha ka jing sin cha ju phareng te kani ka jing shuru le se ka bawan na kini ki le se ki banga her pateng kaladan ha ki thi snam ke ja kata ka de la pen san yang ba da kata ko mi kai ndai ndang la yak pat ha ka jing im ko khona samla bat ko khon kristan pat mala kha nga ha ka yin kristan bat ondang sedang ban ngam ban puli plut por ban puli ka Bible tengah syam ka niru pat ka di ka waina ka banang penwan dur susu ya ta ka jingsor pi ko mu kristan nga sutu bangadi bano basur ko mu kristan ngadi ban nga sutu bangadi bano ba i ya ka jong ka jat ban riu ko mu kristan nga sutu bangadi ban i ya ka ri namar la pen la tho la batai ya kita baro ha ka Bible but ko mu kristan ngadi ban sutu ka i kata ka politics marang taruh ka don hapo ka Bible te ka Bible ngala banong ka di ka way pa ka banang pen janai susu ya kata ka man sim ban idri ka jingsur ka bangadan ka bangala yo ling ba ka jing kai jing para jangan ipa bat ling ba ka ka jing her pateng si hakiti islam ki bangala bandon bat ki de ki no yalam bu ki bang pat set kala ya ka jat ban watang iwe ru ngala banong ibenta ndegi de be yeng skam no ka nong rim ban yeki nakamta ka jat ban te ka ta ka long ka way ka bangala ban pen pa hakani ka por si ka ba ploy ya bangan sur ban note ban sedang ya ka clean politics peaceful tho mau ban yeng hakato por la don ka jing sha ka no ba au ba den du so hok tangel di be ka ka ta ka jing thu ban pan pa ka jing hok ngadi tong priu matolot ngaduna ngadon shibon ki jing tlot ki jing na ndre habidi ba ka kam nga so tho bang ni don kam ban ra ya sinchar ka khadar ka khoi te nanta ka jing sedang ya ka people's movement against uranium mining ka niru ka ka way ka ba don na ka sarkar ko MLA mo ngan hapan yeng persya bat kata ka parti ka badon na ka sarkar mo ka ba ni kre ban minjur ya kata ka ban priang ya ka jingti uranium na kita ki project kita ki pre mining project ki ba ka sarkar india kala ra tinggal ba dong lingkot le se kata ka di ka dawa ka ba penong ya ba ka banang pen scam ba kantam mentang ka banang ya sing ka banang san nganang rang ba nganang ngam ha kata ka jing snotu ko janga ya ka ba ka Bible ka kren ka pelong ya bangan habat it khamba ya ka jat ri ka pelong ya bangan habat it khamba ya kari bat ka pelong ya bangan di banong busur malangi phai ka Bible hingin la ba le singa la banong kum ki kristan mdon jaga yo khopot larangi ong chi sakat kum ka Bible ublei umju sei ki khopot umju sei ki ru tenge ba ki mi smart la ka long ba nya lam ya kri ba ka jam riu
kajong ki lani ban nam da kam kajong ni ba ublei usai ten ma kata ka jilong ka baslor ka de bandan ka de bande ka way ka quality jing ki kasta kata ka de jing singo ka kat kum ka Bible ka banga puli lani ka Bible kam de ka ba tang banga puli banga le se ka ba ni puli lang baro pat ka bangaru ayo ban plek jimot on the sneaks nam ka ya ka jing ka jang ban ka la mo ka de ka interview ka long personal ka mo but kay ko phi wa ta ina ko ta ka ji yar pating jo phi na ka long yeng ka baslor na ka ka baslor but ka banga so ta ka long ba phi la kadu sa ka Bible pa kai kai ni ko sama ngi ki baslor kada hapren kita ke baro pat mo se ta ka de diksam jo phi sima kani ka jela jungi ke ma kyong hi ki bro ki babon ki de ki krista mo ki de ki balong ki bap ngi na krista ni ipa ka dan kan ni ka jingi bishni ka jingi pi hon ka dan ka phamsap ki dan ki ki ba le singim so bat ong ba ka de ki babon ki song di ki krista pe ka na tra pa ka ba plong de pat da phi la ngam ba ka ba ka ko ki sham ki ba pi ngathai kata ka de ki jingli le se ka ba pengo mo yangi ka ba pungo ibobot bali ka jala Meghalaya ka ba kam melody bangi de ka jai penriu ka ba tibriu te play ka jai penriu ka ba nge ka hok ka shikintin ba le se shwa ba kan wan ka nyam kristan shikani ka ri ga jing ka ba jai per ka ba hok ka sinsha ya ka tangim la balen mo ba ha ba ka hok ka sinsha ba ka jing prakhat ya ka hok ka dang song linget ka jimut ka jipkhat jing ubriu udang doni ka jing shlo ta rang ni pe ikini ki riu ndai mo ki shlo ba ki riu ndai kim juting ban kren ni ka jing shisha kim juting ban le wat marmet u ban khun ni ka lo nak ta ra ki ri ka ri ka jing data ka jing smooth u jing ki ba ka ni ka ri ka jing ka hok ka jing ta ra wan manu kim sa ya hagi tu ki por ba ki wat ela ka jong ba jalaru ka dan ka jing le kam de ka jing le ko shi jai mo ki hape le pusha ki por spai ki hape le pusha ki por polit ndre ka ta ka jing shlor ka badan hapo jong ki na mar ki smooth ba ka ta ka hok ka de ka jong ki ka ploi ki ba kim shete ki riu rang ba ki por ki ba man chwa bre bi ni pai sha ka ni ka jing long le se shi san par khat la ta nga shukran be la rang ai ka ta ka sweeping statement ka bangala banong ha ka ni ka por le si teng mo ngi pet ba ka jat riu go jing hakapor ka ba menshwa hakapor ba kampat wan kan yam kristan kapor ba ka hokkadang yeng rasong ka hokkadang song linge ya ka jimot jup khat ki priu ki dang don ya ka jing sotu ban I ya ka hok ka shigentin mo bat kadang don ru ka jing ting yo blay ka jing ting ya ka jing pinstom ka jo blay tikani ka jing kristan pat ka di ka wepi ka ba ka jinget ka ba hikai yengi ba ni yo ya ka jing embom jukot ani yo ya ka bring de ka jing ai ka jo blay ti teng kala bandon ga jing su thu bakala pi kalong ka sting ha kata ka jing ya khun ga jing ki priu ngi me khun shu dala ka bor la jong ngi me le shu na la di bangin job pi kita ki jing tla ni le shu shane abe kata ka jing ai ni so ba compare mo le si teng ha bangi so ha ka no ka jing ja ka ba so si ha ka jing ya pa ki si ba ka tu jong ble don le si ba ong ba o bam kermen ni kermen be bangin yo ban ta le ma ke hima ka jong ble namar ba kata ka jing hikai ga jing kersan ka di kata ka jing ai tenre ngim puri bnia pa le se ka Bible ka e ka Bible ka hikai ni pingi ba menta ha ka jingong kristan anda ngi ngil priang ya ka jingong kristan ka jing ni smo ba ka kamram ka jing ka dei be tang bangi ngin shakri blay ngin le jing seng ngin pendep ki kam gi kam don shu ka benta bat ka imlang salang kam don shu ka benta ba ka jandri tri ngai ba ka ta ka dei ka jing so thu ba kala ka rijung ka siu ka klasi na mar bang mi shakma ki samla ke ba ki mi shakma ki ri ki bri ke ba ngi mi shakma ring ye plut por be le si ngi yele ka pala ka por jing ni ai be nakam ta ka barang mo haki mani la plut por ha ye mani ki committee barang ki program ba per baro shi te ulen ter ni la shu plut ya ka por ha ki kam barang ka bangi ino ya ka jat ben ri ko jing ni ino ya ke imlang salang ga jing ni ino ni mission banta ha ke imlang salang ni mission banta ha no ka jing ki bro persya ke sokar na i ko mangismo bakam dei ka kamram ga jing ko kristan dei ka tale si ka ba plongi ba nismo ba kani ka dei ka kam jing ki we pa hoi ki aimen si mo pia chkma pito chkman ha ngi ngin twai tan ringam ong i pikat kum ga jing so thu junga hi ba phin shu twai ni klem de yele ublei unam sa lem kum ta ublei unum kren ha ka Bible pi habu blei ukren yu Joshua adin bu Moses uyap ublei ukren ha Joshua ba di ma u ban pen poi khot Israel shakata gari ka ublei lo ai nam ta khot Israel ula de bai lu pa ublei gani gari nam ta khot Israel ndre ublei ong yu Joshua to pinslor ba pen klan bahaya le di ba men pen yo ho lu pa da gani gari ka bangai ka bamut u Joshua on hapan no buslor hapan no klan no hapan yele kemut gindan gi jinge
habile begini gibri ke syong kata jaka ting kami ayu boleh gunong mek hisulet de jalam yu u pada mendon kam ban uban hadu arsin laisen aga jingkren yu Joshua ba mede ban pensyur ba pen klaim ba dong hatong am hukum me ba mede ban pensyur ba pen klaim ba bani ban yaladi nang tau Nehemia pi haba u yam namar bu tip ba la pen klaim ye kano Jerusalem ba u pan jingbet mo ba u kum tau nong ra afri bo ni abali tei pat ye kata kano Jerusalem ni tip ek baca shiliang hakakti bat ka welang bat ship ka we kakti utre ban te ka kano na kwa ba ka jinglong kristan ka jingyen hapan soto ladangi kwa shisha bakari ka jingyen em bangin shutwai klam aya ka por ka jingi bangin shutwai banong bangin shutwai kalabiang em ni dei ban ye khon ho ni tip ba ka nu ka jing khon ni la ban kinda ban don no ka bible ka ong ba ka jingle ka long ka jong blei ho ka jingjok ka jong blei ka jingle ka jong blei ndrei di mangi ki balong ki instrument ki atiar ka blei unene tendrei ni ma ban kam badi mangi ki job tang kata ka winyan hapan soto wala nga job e ka thaman ringam la ban kam mga di mga bu job kum u kristan ka jingjok ka jong blei ita mangan hapele mga ya kata ka thama te mangiru la dingi kwa ba kini ki kam bamsap kindu kini ki kam leben kindu ki jinga pat ki jinga pra de mangi ki ba ban mi shama na kata rawi ngi kristanu pi long ka jingsha ka prathai pi long ka mulu ka prathai te ya ka jingsha ya ka sham yang bu apo ka shang kamot ngi ma ban shushong ta apo yemani ni de ban mi ha pe mlang salang bangin long ka jingsha na ke ibo susi ni kalong pong pong i be shi ki jinga sen ndre dingi pai pat shaki kam ki bangi kindu kidon ki brio le si ki bakit kya ba kambalang nei lari ki brio ki le don kami ki ka jaka ka baki trai ka ktien ka baki kiran ha ka kam ka baki ki le kam pen i bang ilong chisha ki ta ki chisha sha ka perthai ndre kam bhai ni la rangi le hok e ka kam mo matang nga tri kam sorka ting ting na ka kam na pring na office ngan mi ban le be committee balang ha ka por rbj live ji te katang adi lupa ka kam ka babakla pi kum kita ki ngalam nai ki nuksa ka bamut kum kristan udah bela hoki kikam ukrustan udah bendan kaman sim banira ukrustan udah bendan kaman sim kaban isne ukrustan udah ben nang ban iet ya jam ri namar ka bible lapan kama ho pol tho shaki shiti ke jong shaki show timothy wamono haki singi bakadu ka wai ni ke pen pa wa haki singi bakadu ubri unlong ubri unlong ubam iet la ka kanja te ke kanja mo ka jai ben ri ko te ngini ndek ke balong kumta ndri lama ha ngini ndek ngini ndek balong kumta te namar kata kata ngi don kam di jala ka jai bru te lengi ong kari ga jing nyam la banong ba ka ni ka dei tang ga jing kren ka jing kam ka bam don nong rim le phi phais ka bible ru la tho ba ya ka jai bru ru ru blei bo plong ba iki pot dan iki ayam ba ki pot ka jaka shong jung ki ru blei bo pot de blei la bo bentai ngi ki ya ka jai bru si kata ka ga jing so tho ko jang shimet bo blei la bo bentai ngi bin chong ni rilum ka si be kadai ka kamram jawab banya da namar kata ra kum kurstan ngan haban doi ngan haban hot ngan haban be kata ka jing shakri blei ga ba ha ga ju ko por ngan haban ban mi shakmat ban ai ya kata ka jing shakri ga bajana ka balong kat kum ka tin ga jong blei kat kum kurstan tela da ngi long kum ta na thai ka rigen ka ba kham smo sing anong ye ha ga dei ka jala ka jing kalong ba ngi won ra ya ka jing smo nya ka jing smo balang bat kani kalong ka ba shakhe mentala ka BJP ka onra ya kanika agenda jong kamo long ye kari India kari Hindu ngi boro pe de ngok BJP nrengi klat thangni ka don ka jing smo mono ipi ngimna ban len bat kumbangal ong ipi kanika revolution ngin persang ban kren be ya ka bari ban kren will call speed a speed kanika liga sen ka ba bon sen ka banga padang kami di kiltin pi menta pen paji snom ka don ka jing smo kun hun balang ha lada hagani ka kunhun bahaga to kashnong don bon to kunhun balang lada jit kam shnong ai jit be le sira kata ka jing so kunhun balang hagani ka shnong don bui pa ubalang bon pa itu reji te kani ka di ka basniu hi bat ha ka don ka jing so kunhun balang teng teng ilong makla no ngemi issue ka jing shisha te nganga so ba ha ni shakri ka ja priu ni ya da ka jing shisha udeinum de upara banget junga udeinum de upara balang udeinum de upara shnong udeinum de bayeng ya bakala ka haplo bakala ka bade ka haplo bade ni bu ka ja priu khmat mo nyimla banlen kiladon kiri rong ba ke ba pen pau ya kani ba ka jai ben riu mo ka jai ben riu ka dei banwan hakmat bat kaniam kanwan hadin ti namar kata rang i kani ke jing so kun hun ka klaim ba ha kari ke jing de namar kata kata opi lada ni don ke jing so kun hun ngilong mala no ke ngim i long ko banga la ranga su i yu khon jinga hajaka bangan sempat yu khon bu le daka nya keno pun mani paramarjan la ni yu khon ju paramarjan bari na rau ju tai ni khon ju so daka tika kamla pan long kumta nyapan pet bit la do ni khon jing daka nyap sneng nyap sempat bat la kam don shu kan ke jing so balang
ka jing smo kun hun niam ka jing so niam ngatrai kan wan sa si ta ka jing teli juga jai brio mara por bangi ni kren ni ka jing teli juga jai brio ni pat kren ni ka bentan de ni ka bentan ka banganga kwa ban kren bang ngim de ban ala ba wat kan niam la ni ka jing so balang kan wan hakamat ringin pe ke we ubare u do osna muji ka jai brio ka jing mo ubare na ka jai brio jing ubapet ubapeng bodon ka man sim ban shakri ka jai brio ubodon le se ka ta ka capability ngini ai ketika mon ngini ai ketika klem daya wanra e kata jing small pair niam la dia so pair balang te kata ka de ka wei ka bang ka kum ka jing i ja ka bang idon kam ban perkhat thmai kum ka jai brio kham tam kum ki kristan na kren ha ka ni ka por ka pamenta barang filak kren na chpanga bentamo na ka tinggi jong play ba ora sei ka per slor ni bang ilong ki ba slor ki ba i ya kari bujat brio ba ka ter te le se ka kari jong mo na banan ki sibon ki brio ki ba eskim dan degi beri basmat jinga seng dan degi beri kimrama kipa masotu kimamda smart mo ram ngi basmat ba puri ba degi kristan kum kita pa to ka kalong de bakinya bang kibnya kit ya kari ba te beri ba ko kita i le se ka ta ka jingkli ka jong pi nomar ka ni ka jing ye kren bali ba kari jing kalong ka bomot kata ka jing long kristan ki ka basikut no tang haye mani mo da ka bangi mi don bentah ke lang sama mo ngim long sha ka jing sha ngim yang ka long ngim no ban kren ni jing sha ni re ban kren ni jing sha ba ta ka ju pau ba le si ka ba ngi la ba teng teng ki bri ka pa ki lang tri ki lang long shakri soka la ki ba ka kadang ka ba he ka no teng teng kim no bani le prasha ke ba soka de la sham tha le si ka sang ban kren prasha teng so ha ka tu ka por ba pidan ha ka kam ki pi la ban yeng prasha ban long ka jing sha tenre yakini pa le si ki ba mo pi ong pi ki ba mra smart ju sang le ki ba small di ba ki de ki bri ki ba pop ala no o ngi ki ba pop ta te mo ba le nom dan jaka su ini ni train ta ka je em kam de kum ta pi la ngi pai ka bible u play u ju punun kam u play ha ba people na ka bible pila u play punun kam u jet tha mo u jet tha u kon ju nuti te ngi la no kum no play punun kam do da u kon ju nuti mo tenre u play u le thla pi u se na ta jesus christ mo ha bu ya lenti kumno bo rung ban bam jamil ka yeng jo sakayos zubri pop de tax collector tendre ke ai ka bangi yen to kalong ba uble punan kami ki beken ki atia tendre ke ai ka bangi i hausa sakayos onu lak kemen ni kata ka jing troa ka jo jesus christ mo bang ha ka be bam ja ka yeng jo ma sa ka yeng jo ma tu la plong yu bo un kla ka bamot ke na ke ai ka banga jule mo sha an siu so sha let's see kabamut la ni ko asha ban shakri ke ja reu kam dei bo dam ka jing khang tam tang ka wingen ha pan so tho ba ka e ke bangi le ni ma dal ka jong ko bor ni na pan pendem le le ka man ka jong ble tel ra man ta dong ki bri le se ki ba ha ka jing an ti jing ki so de no pop em ki pa ju ble ki twai ga ble ai la nga e pla ya ka ja reu nga ko ban shakri ke ja reu mo ki twai ban sa ble pen kam a ble nga an long to u atero jangan ta ka ja reu kam dan ko no ko bala ban khang ke hendrei ba pen pen san ni ki kam ki ba bakla ba to blay u bangi shakri blay em blay bu ko blay bu perfect te kanam don kalinti tan martang ha pas kutho kadon kalinti ya baro taman ha ban pendem kat kum kaman ko jong blay kat kum ka jing thrang ga jong blay namar hi ki baro la bu be bu renti ha ka ktin ka jong blay fi ka bible ka ban ni puli kata ka de ka jingot ka bang no te ni skutho phila kren pas mang jing kristan mang ngam mang ka jing long niam ko vi ka kantin ga bang ji aso ha ki se kren ba ki ni sing ta kalong ba era im kaniam im kecet menteri but lani lada du kaniam ladu kecet menteri kai ga ki school pi halo ni ka jengong nga thai nga panong khani ka don ka jing smo thu bakala le se banong ba lada du kaniam du kecet menteri pi but ya kani ru la kren da we ni kino ngalam nyamo fathers ni la kren da ba shine ba em yim di so thu pakala kawan chwa ka jai riu ka son kanyam tikani ru ko de jing so thu jonga hi shimet pi ka jing so thu jonga shimet kalong habo blei uthau yo briu uklam pat pan kre shwe kanyam le uthau she to briu mo kum to jing thau o bakar pang ka jong blei ba ondo la thau yo briu usabu i ko hukum ha usabu ya kata kanyam pi kanyam kawan de hadin bo briu lele palat yo blei pi le pop yu blei ka son kata kan yam kumnu bo un le nyam ban pen kho ye le di pi ten ma kata da kamwan so blei u klembo she kan yam kanum dan kan yam lam da ubriu ma kan yam ka de ka de ka jing ka de ka ta ka pangilang bonong ka jing slok ka jing kren ka jing sa hapring uni ubriu bo blei te blei ubriu uni sa bo blei ubriu dan kami ino blei
ningkong lada ubri jenderal le ke hukum le lada ubri le pop ndon kam niam ngala no kathum ke jing sutu jing apa ngapuli ke bible kaniam kawan de hadin bu ubri sutu bu don kam ne sa yu ble bu ble un ma bu ble un kurkhui ke jing ju bu ble kum tak ni sa kawan kaniam pi tenama kata kadau lada kam dan ke je beri khasi ngan su ai nuksa hang ni mo hang nu kan don kaniam khasi tangan tanya adu sutu mo kawan su ke je beri ke de ha kawan ke je beri ka sadon ke tak kaniam korukom kabaki ki long sham tra ki seng ya kata kaniam mo nomor ki wa ya kamun ke jong ble hi ban doi ha kita ki ble kanang kita ki ble ken kurkhui ni kanang kita ki ble ken ya dai kanang kita ki ble ken don ka ke ke jinget ke bo khasi ngai kata kaniam ka ba im ka bo khasi ngai ha ling ba kata kaniam kenya ba kaniam kenya kam de tang jongi ka jai brio kadi ka bo ble lo bo hi kum no ba pin kenya mo ji kai ke kanyam bo ble lo bo hi tenamar kata kadau banong ba lesi pi kani kalam dong tangga jing persang mo namar bang imla hi benlen haka jingat linti jing balang ki balang ki trei ban penklang ni mo kawai ke balang ka penklang ki jing sengya la ka penklang ki kom trikam khang bakan pen roi ka balang kam don kono ko balang ka ban banum trei ban chu ong shuhun be kum tu klem da pen roi maka taru ka hukum play mo play ko ha play yo jing sabe ngi ban yala mo ban pen roi ka kam ka jong play tele se kani kala bandi ko wei ka jing persang ban ong ba lada pi eno ye kani ka niam tunrai ka bangi don le se phimde shu khasi te nga trai ka kalong ka jing perkhat ka ba kim kala bano ten mar kata kata ong bengi pi ni ngin mon ra ya kani ma ka jai pen pi ai bangin sutu ba kaniam ka jing de shimet ka jong awar dan ba ublai lani ba kata ka balang ka bangang don kat kom ka jing sutu jong shimet mo nganam la ban namar ba phimi ha ban nga ngan shun no yapi ka balang kerstan kami kai ban shun ni no mo la ringi dang shun nginum la bari banta hakata ka bang ye khun ngek sa no bang ni banta ka hima ri la ni bang ni poi bane kami sim shun kam la ban dan ha ka jing kerstan ten wa kata ngin long no ka jat ber ko ya hakor kom perkat langi don nyam lani ngim dan akan nyam khnang ba ka jat ber jing kan nai le ringi ala ba kanyam kanwan ha pedeng juga jai beri manong ipi kindon pat ski bor di banabar ki ben shim kabu ala manai nuksa ka BJP minta kadi kabaya kat kum kini ki jing angur ki agenda joka RSS bakatip bah Meghalaya ki kristan ki pun banshuan be kum kapol kal parti yang tu kanuma kampet larangi ni perkhat bat ni bonra ya kanyam ha ka jai beri kan shim kabu ban persu tu bakala yaki wei pat gibam patlong kristan le se banile persya ni kristan ha bakut ngin sini param tenma kata rawi nga soba ngin hapan sotu ke gane ngin hapan sotu ya kata jinglong kristan ka ngimla bangin shu perkhat da kumui pat ngimla ru teng mano oh bakani amar bakani ke de ke jela ka bul kristan ngin le ka bomon em ngin hable tik kat kum ka je kai ke bible la ngin le tik kat kum ka je kai juga bible manong ngi ngim don om don linti ban hikai ban shun ye no he tenamar kata kadau ngaso ka ka bangadon bano ang ni kalong kan jin labha lar kalong yengi ki kristan lani ki bampat priang ye kaniam kristan banginum haila ba kaniam kalwan hakmat juga jepri ngini trei jepri be kum ka jepri ngin bu be ye kaniam ka jingere ki jing bu play te ka jingere ki jing bu play ngidon ki kunhun balang bo pher phengi la ban ya wa hakir kom bo pher ndre bukut mdei para kunhun balang be ni bisa udei play bon bisa la kata ka jing kalong ka bedin em ka kum kamon ka jung na thangin hak perkhat ya kum takai kanang baka jet berkabar pajing kan yang teli kan klan bat ngin me pek mak dong iwi mana ki jangan fikir sultan paham mereka apa pendekat ka jing li phat du ni i ba phila tari ka tu ke kam bisa tedo menema ke jiki kawai ki ban pun in ka jai indriu dan rei ka sne ma chak phang i ba phila du no ke jing lam ni na pon kram ba ki bun ki bri les ki ang oh ba ne la du di sana ki pan ba ba di kata pan ngili ka po jong ka so kami bakal rakyat kasih bima pilami itu ban nyarap akhir sana syar pan nak tawasin kongres besi pilapan percaya ni dia pai bak pai ini ki jing betah ngah din mo ke jing ram nyop election ba kyang pi piladu di sana ba kemudian ke jing ni menyarap election ke sen kongres pi trai hakabidi bat ka jing du jing sana hab bangarem election ese tongan pen kesan ya tadi abang arem kalau benong kata bagi pada aja benong krem kim shania yang ada nak kata orang
tendri ke jingrem ni pai kam dei pak ke jingrem ka ban ong bang nyala ban pak bak lade ke jing kentat mo la ringi pin song nong rem ye kita ki dau ke baplo ya bang rem nyu pun rebot te ma ro ban ong ba ki pai ba kila kentat sisa tendri ngan hapan sim ba ke jing sharem ka ja bat kai ka bang sim hi ka ong ba ke jing penya ka jong blei mo kana bang di open yet ele dia kana bang di open penjana ele dia la do blei udah ibet pan bu bentai nga ban penuh yang ateru jungu nakam taka burung ke jungu nam taka jaipin rio nam taki beriu ke jungu ki pernah nikari dan balapan kangnya ya kata adon ka jing bat na priang ru bang adon ki jing bakala ka jing pesa tiga taka jing du jing shene ale si ka ba pi ong ba le si taka jing le yalap election ka junga ya ka sen congress pi hot ki don hi ki bon ki ba pun so kunta ki bong ba ka to ka jing le yalap election ka jing pi congress ka penar tatin ya kata ka min sim jinglong riulum ko jing pi mo to bolong regional minded ko pi ong tendrei ka ik ba polong pi ba pin yalap ya ka sen congress pi ngalapan sai ga ni jing sang ngam so ri sho tendrei namar ba ngaso ka jingkli ka ba ngade ban pin sai se sah ka ni ka wat ka ba mata pi kadon ka jing ong ha ka ktien pareng mo kadon ka jing ong ha ktien pareng desperate time calls for desperate measures pi como brio I was so desperate I was so frustrated. But kini kiseng dulu. Malah duka mesti. Malah so kulat, malah so dam, malah so bitar ya ke jingle jing kiseng dulu. Namar bali ke ai ke jing perkhat shwa collection. Kumno bangi one ra ai ke issue ke manifesto ke jing. Kumno bangi kulat hopai ba andrei kamlong ke julong bai markhong pang marsendep collection. Kani collection bal dep kala pan kathang shisanya abang bai kiseng dulu. Ke ai bangi keren. Bai mandang ni ke sarkar. Ambo pipi. Pi ngingel let chupai ba baling ye telok baka UDP kalau bagi kwa ya ka sarkar ka bandum don kongres ba ka bandum don ya ka BJP ka bandum bitang isang dulu to ka NPP ru ngi lam nong ngi dang consider ki kum ka seng dulu mi mo ka bandum panghang ni ka bandum don je pherthan te ndre ka ik baja kam dan ta ka jing persyang ru bani krani ki mat lasu ya rai be bani yo sarkar ka jing kerki bani yo sarkar ba pi paish ki jingle ki jing trei ki jing ki seng dulu mo la pi paish ka border de pi paish uranium man ta baro ki seng dulu man ta hakani to pi ka statement ki a pi ni UDP ru persyahi ya kata ka khai do yong tu pi pe u PDF ru persyahi pe u HSPDP ru persyahi ki don banu ba ka sarkar te pi mot ban pinbi ingi pai ba kum ga UDP ka bari ka major partner hakane ka government ka bala ka wenno ka BJP bikini ki seng belum bari ka sarkar kla khlem kinang pinbi sakat no pai ba abang bangi persya ka ba bali shuwen no be na sarkar kai bo daka do mo kinong bu por ka UDP kini seng belum kin bu por ni sarkar bai lam da ka MPP bala da pimpin sange no kini kamti do yong pimle no komta inweng no ka jikar sam pimu ka ni ka sarkar kan lemon ki don bentalang kinom la namar bali ka jiki ngai iya kata kejing bu ai bor kejuki ketika tak baploy ya mo ese kadon kejing ong kapan si ka thom mega sang ploy ya bang dokata kejing bitar kejing dom ban mi mara bat kawi bat ka baploy ya bangan mi bane lap yiki kertong jong ka seng congress kadi na mar bang tip shai ban mar ta ka district council election kam dan jumut ni lap party tinggal apa ka tu kan ngot kibri ki bang asuri ban le lap ki pan kejing kesana lali ban ai kejing lap yiki ti kita kidau tenre hadu mentahi ngayeng scam mo don ki bakli nga badan la pile election ngani banon pile no ngong nga ngadi original minded ti katu ko pile ngong ngala patai ki kum ta ko mal de pan patai pi te ngadang don hi kamen sim bala dang ikon ki election hi ngan apa ni khon hi ki seng dulu ki dang don ka por ban pen be pi ka jinne jo akalong ban pen pe iki khmat ji ki seng dulu te bang kamla ban chulong kum tu bangin syukran tang haki ransan election bangi jet ben rio bangin syukran tang show election bangi jet ben rio kat paki kampat pe menta kini ki ju hi ki party ki ba ben men shwa kini ki ju hi party ki badon ka bor ki bamla ban le ban mentang isu ai tang ka jing tho kani ba kani tang ka jing pen be pa ba te ka ta ka ka tau ba bat ka wei bat ka bang syukran ni ki pa ba kalong ka don ka jing ma ha ba ka don ka jing it mat la pi lalu bisu it malah ni kebesyur kai bah. Haka politics ni malah bani it malah. Ngasih keren mah. Ngau pila bani it malah ikut pagi kon lah ni kami kikon apa yang tengah. Hendeng ni malah bani it malah kita kiseng sign partai lagi ke Polkar Party. Ini ban pan jeng kena ki. Mo kam armut pisu tuhi. Kadon ka kentai beriu kabasya show man lah ka sni man lah ka teo man lah ka por raiko sa sang ngasih yang bakas snap hendeng ka it baik thon itu lo. Kata ka kam armut
Lada kiwan ki bahi yang balik kan ni record kan len kan buri be namar bakadang jol ke jingi tu sendra lu dong bus ni bah yo kan te bri ko kham dom kham duki kham punya ka tro meo na ngap mo bon sin sha tro ka ngap ha kalok dali singkur dong kimi bale mer ni ngap tro kameo hi men kata pre arut kala banja ndre kam dei banja ye ki seng sang pertai bali ki seng lulum jingi kishim kabu na do man chwa do mataki kishim kabu na ma ki pe bu pa ba la por lapoi ke por election and mar bang i action lu ngamat la no iki kmat ngam bisa ndre so pa ba di start ka parti ka namla ban pan poi shenu shenu ni ki kam kan ki ka parti larangi mentangi lu ki pa ya ki pasta ngi i ki kani ka sarkar kani ka sarkar ka pamanta mo ka bale ki kam ke bang persya bi yang pa ba ka knyot yang buduk busuk ada ki pa ba ki smutu ngi i ka jingkla ha araja arfula ndai le ki pa ba jungi pat kilong matla komta kini ke pekerjaan seng kongres matla be tang ya taka seng kongres ajong kini ke pekerjaan seng rulumru na kata kata ka banwan ra jingkala ka jala meghalaya pipech ki jala ka jingkala ka wan na ka samsne shaka spos nem kam june kawan me ka jingkala lara ka suru pa ba kala persya ne ondalawan election ka phalang ha election pini kita ki parti baro kin lim ndre hange shwa election bayak nyum bayak persya nrapoi ka por election ni poi beng seju namar ka de jingpi jungi ki pa ba na kata kata kerpat ka bangin dei ban matla ke pi ngangam ko abangan chui matla e tek par wala kan i seng dulum ka no ngam sha ba kata ka seng dulum ka ba kan chui ka ba man ngan haban kli jikli ngan haban nut ban yang persya pi abang akan persya ngale persya kabut bang isi ya kata ka seng ngapni bang ide ban ba ya ka jual la te ka kata ka bang ko ban pau akan ka por kan ki pa ba kan sha ki pa ba kan sutu ba ka don kam yang i bangin bang ki pa ba ki ba i mana compare si la da pim pak jukur sha ya ka seng ya ka nu ka seng mok noi ngan ai lat no menta ngan pe san sinem kale yu menta na da kamle bread ken ai da ko wi pa na tarang i la ringi pe po tamil du la ringi pe haki mo kini ki benta ki benta jong kari india la pi ong po biar ani pe po up ki jingkala ki wan uju pa ba ubajit ya kali ka parti kongres menta uju uban bread uban jit no ya ka bjp te uni uju pa ba open po ya ka bjp ha ka bor menta ngati kana bo pa ba jong kari india on bread la da kami hak kat kum ki policy mani play ka parti ringi yang ni mani play ya kita ki parti bat ni de ban petu ya kita ki brishment mo la ki yang na ka to parti la ringi kam no no de ke parti ke bam bat ya ke jubala ni don kamban bread ko de kita ki brio ni ngim de ban shenya tang ho brio bat ngim de ban ala bat pa parti kan ne bamot ni don kamban long ki pa ba ki ba start de na mar ta ka daw nga pni kita nga pensha ya ke ni po khna ba ki pa ba ke smuto kam de banga ngala kendria kata nongrim ko janga nongrim junga ka scam everything ki mo pi ka bansi mo ka ploy nga bangan le odi kam ka bangam di ban le para pangala perkhat kham ta MDC election kam da don jingbo bangini krani ka party namar phile i ke baja manta hadu manta mane ka jinga kendria party menta job na kongres tangkat tu kan banai la poi shaka sengrulum menta job na ko ke sengrulum tangkat tu kan banai la poi pat shaka ko senglani poi independent poi sa mari job na ka party ha ko independent kam don jumot mani kran parti renga klemi banle canvas part nam tak MP election kamut bakram khot yang MP election bladan dan ki balawe maka kongres renga klemi namang asmuto na dangala le ya election ya MP candidate joko kongres kapen i bangala no shisha kamen sim se kongres ke mereka taihi kadi kata komo MP mo komo ong kete paring gawanga benar yang desperate time calls for desperate measures kadi tangga takala ya bar ki jingkran ki ba sultan mo ki ba le ki ba ong le ka hampala ka le kan ngamba ka di mutu ka dungi ki priu bat eskin saya petang pa ke po ke nang bon sibun ki mat di banyakan ke sibun pi petang po Kulishman